iro itrai sai sin pat ngai play pi paro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha kan ke video ngan ai ka jubab ka ba bon ba na pedeng jong pi la ya keli ke ni ke jing keli kong long ni em la dang shim la ka shim ya ka pisa na ka pla pisa jong ulok jonga te ha ka jing sngo tho jonga hi te ke ek ba shu shim da ka ba re te kam long re ka ba ha te ha ba le ek le ha ba shai le ha ba pau te pan ken la da u ai te ka ba ha te la da ai te shu ye tho sha u ble ke jing don kam ka jong pi shu duai ha u ble ba u ble un ta e ka do no ulok jong pi bo un tip pan pandap pan biang ha yeng ha sem te la da ka lok ka de ka ba biang ba bet la da ulok u shu shim hi ka taru kam ba ha te la da ulok ru u khlem ai shu shim hi kam ba ha han rai duai ken ada piyo kalok ka biang ba bet ru ulok u bam biang bam bet ru te ka mot da ka jing duai ka jong pi kan sngo tho te ke jing don kam ulok jong ka na mar si tinga pi la ya long ko we te don kam da ka ba ya sngo tho lang da ka ba ya sngo tho jing mod na mar la da menta ka pisa ka ba ka lok jong pi la ne ulok jong pi la bo knang itu pisa na ba ta ka no ka kam harap hi shim to te myo asu ban penan kam dak lian you know tip mentala poi sakat harai snew la kno se gi kon la kno se gi nong pre la kno se gi para marjan te henrai manu batu to ulok kadon ko we ke jinja ka basisya ngana mi to kerteng te la dadon ba yo i ya ka video la da kaya pen kho badai ma phiru te wan nom thau ya kata na mar ngam sem la pen pau kerteng te idon ita i we i breu ni balakan show ya uni u so mari ken so mari ni ong pisia te ong u so kse tharai te ka tin mau pat ni ong so mari te lakan show ken lakan show ya uta u yo tu so kse te sai le di ken sai le di te man chua sai di be kum tu shi tingka shi kilo ken te kata ka pisa kala lang prapo tingka te namar ka por man chua te prapo tingka kala bon bah te ka ja kan kata ka pisa da ja sho te pi tai para haduk ba kan ka skor sut haduk kan no banai shu te myo jing khiare da hadin tip manu ka tu ulok la jong shim ulok la jong kita ka pisah re keno pat iki para te don pat ki ba para marjan bayasa to ngana mi thu kerteng re long umba ngathat khana te tu hi ki bana yeng han re keno pat iki para marjan namar ba ki de baduk bapli te kambha phi la da shuto kapen snew i jing mut ke jing perkhat namar tenteng da daily tu lok iba jabaloi ibam ikop rete ni kan lok jonga kan tu ni ulok jonga kan tu mp ke bam la ban long da keliru umiat ho te kamut kala de ka pop em kata te la da utu ulok utep de bakashi maka kata karang kambiang hanrai ka bas ngau si le bam tep rete shut harai snew te yanu te bahaba phi pan bet tel da ai shu thu shu blai ha ko we snew blen sakta e ka don ko jong u mon ai lut ya ka pisa phi ki don pa gini kan thei ki let chi gitu ki nong kinya ki don ken kita ki dawai ki ba shule jadu mantar te ki shu ta kam to ha po ka sapti lane ki shu khle ha po ka ja te ulok ula ai lut ka pisa bar khoj ka turu da ka ba shule bertong te ka turu ka long ka pop henre shu duai ha u blai boleh kata ek donut la de ka lok ka ban pendap yo ulok ne ulok ban pendap e ka lok ne kat kum ka jingkur khu ka jo ublei tang ban le e bar khoi le ha ka ba shai namar ban le ha ka bari to umlong re kum ta ki don ki bri ki batrai ka kam ka jo ublei ki bat e ka pisa jong ka balang ka taru ngalalap tai bri ba ka jing ka jing jam nut ka jing loi han rai ja la ka ja ka pisa balang te rai ka balang nama ka de ka balang ka pas ngut ho ki ong nai siu re nama badan batu ngin yakan show bian da ka wei te kat no ka long ka ek ka bas ngau si te la da menta ki briu ki babat e ka kam balang ki pat e ka pisa balang to no ka lok to no ulok perwashi min ka pisa tep ka to ka pisa ka de ka jono han re shuto ka long ka ek ba habdu kata ban chu shim la ka shim da de makna jong ulok kidan ki bang le yu jong ulok la jong le yu jong ka lok la jong hanrai kam bahare na mangala bisyar bahai kani kamlong ka badai tela da ai ro itrai la dam ai ro itrai bat kam de yangi bangin chani hang no hari de ban chani hau blai ho ot ni ban iet ya lagi jong ki lok ki tinga ki jongi te hanrai kam dei pat yangi kade yangi bangin iet yo lok ya ka tinga te hanrai kam dei pat ken yangi ba
namar bangi it palat yu ulok jongi te kamun ngin chukam try lot bade ulok la jong ngan le ka bamon ngan chim ka bamon en ni de banlong adkar ki e barok khoi namar yo wan lapat ka jinjar ha ka jing im ka jongi te de namar kata kadaw kam baha ke nyangi bangin chu shim klem da ya tho klem da pentip namar kalong ka bas ngosi hadu kata te ko khubol kalong ka balengkot tang man chu pasat jing mut sya phisia te ngakwa ban pentip ru ba ni de ki bangi ai ki bonjat ki dawai uble ula kurku lang bakakti ke jonga te ngi ai ki dawai pangmat ngi ai ki dawai piles ngi ai ki dawai jakta te shwa ban chim pe ki dawai sa phone shwa nga bangan batai pi ke badan kam ban chim kat kum ka jing don kam jong ka jing dawa la de yo snyo de ya ka khmat la de jing pang shini la de ki jing pang sinus la ne ki jing pang la da pi mi nyo le ne ba pensange jing hap snyo ne ka sabon sai khmat ru ka bes bat kum ta ter ngi bu bon ja ki dawai tel da pidan kam kino gi ja dawai te phila ban chukli kong pi bu kini gi dawai te la da ki bangi don ngin o ho ot ngi bu ki bangim don pat tingin ongim don tingi bu kan ka dawai shoot beniat ka ba hispa na ka ba hispa ka jing smash tur kanam dan shu te chapang ka jing tha te nga shu ong sabu hai tu ibentai batliu bu shi po minute set na da kampat te re ngam tip kaya rap kat no te namal bangai la de ngam bam kenyang pi ka benian te henre na ka benta ka to ka jing ni snam ka jing smashin tur te ka to ka dawai beniat kaya rap hispa na ka ba hispa te pi sa phone chua yanga ha number phone jonga pra arsan pranot ar nyo sao ti ki dawai ki jongi pila ban yo keleng sau dong ka ri khasi sha jowai sha klerian sha mot pran te mangi mentai sa chani sha umyo kwan nga kendu breu sngi balang hadu si sejan ti ki badan kam jing duai pi de ban phone lupa men met nang bangin yo ban ya duai lupa na menta jong pi te ka e ke bo ble pen pau pat ngin yo ban batai ngin suk bangin duai na ka menta ka jong pi ngin yo ban ai ka jing mut ka e ke pi don kam ba phin le te pila ban le be ha kata ka rukom te sha mai rang ru yo tena sadau basa mangi mencuaru pi yo iki dawai ki jongi te bat chai chanong ston te kita hi po so raru tambah po so ra menta la don ha ka tuka ka wai pat ka jaka te sa shu phone chwa nga ngan an number phone ki basa po so ra na mar klembu surah hatu haju te tang ini hi i kubor i balengkot to blen yo ban kur kui pi barokhat yaro itra